Ka Room and Fitness Gym, ka jaka kilan met kaba biang tam ha Nongpoh, Ri Bhoi District, kaba don ruh ïa ki international equipments kiba kynthup ïa ka sauna and steam bath, shower, lockers and functional area. Ka don ruh ïa ka fitness program, group classes, bodybuilding, strength and conditioning, kettlebell workout, crossfit, animal flow, HIIT, powerlifting bad kiwei kiwei. Ka ailad ïa phi ha ka dor kaba bieit. Na ka bynta ki jingtip ba bniah, phone sha ki nombar 7641906710 bad 7019805512. Ki nongïalam shnong kiba hap hapoh ka thaiñ Mawhati ha Ri Bhoi District, kaba dang dei ka jaka kaba ka wah Umiam ka tuid ter ter sha ki jaka bad ki them jong kane ka thaiñ bad tuid shaduh ba kut jong u pud ka jylla. Kine ki nongïalam hadien ka jingjulor noh jong ki nala pyntuid um kiba tei ha ki snem kiba la leit noh, bad ruh kiba la julor na ka jingpynlait ïa ka pung Umiam ha kine ki bnai kiba la dep. Kane ka jingjulor ka la wanrah ïa ka jingduh kaba khraw ïa ki paidbah nongrep kiba la shaniah ïa ka um na kane ka wah, kaba na ka liang jong ki paid nongrep ki ïoh ïa ka um kaba biang na kane ka wah ban pynpoi sha ki jaka rep. Hadien ka jingleit buh ïa ki jingujor sha ki bor sorkar ban shna bad ban pynbha ïa kine ki bynta kiba la julor kiba ka um kam lah shuh ban ïaid na kane ka nala pyntuid um ban pynpoi sha ki jaka rep, ki nongïalam kiba kynthup ïa u Bah Onda Lawai uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Kdohhati, u Bah Hillary Shadap uba dei u rangbah shnong jong ka shnong Umtngam, uba long ruh ha kajuh ka por u president jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka Tyrso Circle, u samla Shanbok Masenting uba dei u president jong ka HYC Mawhati Circle, ki la leit ban ïakynduh kyrpang ïa u executive engineer jong ka Water Resources ha Nongpoh na ka bynta ban wad jingtip halor ka jingpynbha lane ban maramot ïa ki bynta kiba la julor khnang ba ki paidbah kin ïoh ban rep ïa u kbaw khaw ha ka por kaba biang. Namar kumba ka long mynta hi, ka por ban sdang rep ka la jan bad kane ka jingmaramot kam pat i don dak ei ei ruh em haduh mynta. Da ka jingsngewkhia ka mynsiem haba ngi ïohi ba la shah pynjulor palat katei ka khap, kaba kum ki nongrep ngi la duh ïa ka jingkyrmen kumba ka long mynta. Namar la pynjulor ïa kane ka khap da ka umbah ha kane ka snem kaba la leit noh, snem 2020, ha u bnai October, ha ka jingjur jong u slap bah, ka la pynjulor lut naduh khlieh haduh kjat jong katei ka nala um kaba don ha katei ka dam hapoh Shumshum. Te hadien ba ngi peit ngi ïohi ba kane ka nala kam long shuh ban rah um mynta u snem. Kam long shuh ban rah um ban dang ai um biang sa shisien pat ha une u snem 2021. Te hadien ba ngi ïohi ba na ka liang jong sorkar haduh kat mynta u bnai kam shym la lah ban leh ei ei bad ngim ïohi dak ïohi dien ei ei ba ki don ka jingthmu lane ka jingpyrkhat ban pynbha biang ïa katei ka nala. Te ngi da ka jingsngewkhia kumba ban biang sa shisien da ka jingsngewkhia ngi wan ban ïakynduh mynta ka sngi hangne ïohi ban kylli jingshai halor kane ka phang kaba ïadei bad kane ka nala. La kin pyntrei ne em ïa ka hashwa ka aïom thung. La kin pyntrei la kin pynbha ne em ïa ka hashwa jong ka aïom thung. Hynrei kaei kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ka jubab. Ka long ba haduh mynta ba ym pat ïoh jingtip ei ei la kin leh ne kim leh. Te na ka liang jong ngi da ka jingsngewkhia ngi dap ngi don ruh ha kane ka por da ka jingsngewsih kaba ngim ïoh ïa ka jubab kaba pura. Ngi ïohi ba na ka liang jong ka sorkar shi bynta ngi lah ban ong ba na ka liang jong ka sorkar jylla Meghalaya jong ngi ka shim sting palat ha kaba ïadei bad ngi ki nongrep. Ka la shim sting palat haduh katta katta, kam kheiñ shuh ïa ngi ki nongrep kum ki briew. Imat ka la kheiñ ïa ngi ki nongrep hi, ka kheiñ ïa ngi ba ngi lah ban im da ki ñiut ki ñier, da ki maw lane da ki shyiap. Hynrei ka jingkyrpad na ka liang jong ngi mynta ka long ba ka sorkar kan shim khia lem ïa ngi ki nongrep, kan pyrkhat lem na ka bynta ka ïap thngan ka im thngan jong ngi ki nongrep, kumba ka pyrkhat na ka bynta kiba trei kam sorkar. Ïa kiba trei kam sorkar ngi ïohi ba na ka liang jong sorkar ka pyrkhat bha kumno ban pynim ïa ki. Hynrei katba na ka liang jong ngi ki nongrep pat haduh mynta kaba ngi ïohi shai kdar ka long ba na ka liang jong sorkar kam shym la shim ïa ka jingkitkhlieh kumno ban pynim ïa ngi. Bad haei kata ka jingpynshlur, haei kata ka jingai mynsiem kaba ong ban pynkhlaiñ ïa ki nongrep, ban pynim ïa ki nongrep? Ngi i kumba ka long mynta, la nang ban beiñ, la nang khñiot pynban ïa ngi ki nongrep. Ngan shu pynkynmaw tiak hangne, mar shen dep jia kato ka jingshlei um hapoh Umiam. Mar shen dep jia kane, la lum la lang ïa ngi da u MLA ryngkat bad u BDO jong ka Umsning Block bad ka Bhoirymbong Block. La lum, la pynlum pynlang ïa ngi ban ai ïa ka jingkheiñ ka jingdiah katno ngi lut, katno ka jingjulor jong ngi ki nongshong shnong ha baroh jong kata ka thaiñ Umiam. Kaba kynthup kaba mut naduh Pynthor sha Rum, naduh Pynthor haduh kata ka madan Tyrsong. Kata ka dei kiba ki la lum la lang. Hynrei ïa kane ruh ngim ïoh jubab ei ei. Bad kaba kham kongsan ka long ba imat sa mynta u snem ruh ngin ym ïoh ei ei lada ka sorkar ka leh mynthi ha kane ka rukom. Bad khatduh ïa wai hangne, kaei kaba ngi don ban kyrpad ka long ba na ka liang jong u minister uba dei peit dei khmih ïa ka irrigation, bad na ka liang jong u MLA ba don burom jong ngi na poh Mawhati uba dei ruh minister, ba kin shim lem ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta ban pynbha bad ban maramot sa shisien ïa kata ka nala, khnang ba ma ngi ki nongrep ngin ïoh ïa ka lad ban rep biang ïa kata ka pynthor ka jong ngi. To, ha kane ka por nga ruh nga dap da ka jingkmen ba khraw haba ngin la ïoh ban ïakynduh bad u EE jong ka Water Resource, ha lem bad kine ki rangbah. Ha ka mynta ka sngi ba ngin la ïoh ruh ban kylliang jingmut ha ba ïadei bad kata ka irrigation canal kaba don ha Umtngam, plus bad ka Bansi Star. Kumba long ba la shah pynjulor ha kato ka jingshlei um, jingpyllait ïa ka dam. Te kumba long mynta kum kane ka irrigation canal, ka mut ba kam pat don ei ei ka fund ban sanction. Te ha ba ïadei bad kane ka Bansi Star, kumba ong da i sir ba ka la don ka jingsanction. Bad mynta ka la don ruh ka jingtrei, ha kaba ki nongtrei hangtei tractor la buh ruh ki maw, tang ba kam pat don ka jingtrei kam. Namar na ka liang jong u sir ngi ba la ïakynduh mynne ka long ba sa tang ha une u bnai May, u 6 June, ban pyndep noh ïa ka jingtrei. Te kumta na ka liang jong ngi ruh ngi kyrpad ïa u contractor ba dei ba shimti kata ka kam ban pyndep noh kham kloi, khnang ba ki paidbah jong ngi kiba ïathung ïatep ba kin ïoh noh ïa ka jingmyntoi kaba khraw. Te kumta nga ban jur ruh na ka liang ka sorkar ba kin peit lem na bynta ki nongrep ban shakri lem kumba shakri kiwei kiwei ki bynta. Na bynta kane nga kyrpad ba baroh kiba don wat MLA, ki MDC, kiwei kiwei ki tnat sorkar ban peit lem na bynta kane ki ka dong bad ka thaiñ jong ngi ka Umtngam Shatei. Ngi na ka liang jong ka seng ryngkat ki nongïalam jong ki synjuk jong ki dorbar shnong, ngi buh ïa ka jingkyrpad ïa ka sorkar ban phai lem ki khmat na bynta ki paidbah nongrep jong ngi shatei kiba im ja lyngba katei ka khap irrigation. Namar ba antad kumba 300 tylli ki longïing kiba thung ba tep lane kiba don ka jaka puta hangtei, da ngi kheiñ kyllum ïa ki mynsiem ki la poi da ki hajar tylli. Te lada shi snem ki paidbah nongrep jong ngi ki duh ban rep ha katei ka jaka, katno ka long ka jingsngewsih, naei kin ïoh ban thung ban tep bad naei kin ïoh ban bam. Te kumta na ka liang jong ngi ka seng ngim ban jur ïa ka sorkar bad kumjuh ïa u local MLA jong ngi ban shim khia ïa kane ka kam ïap kam im jong ki paradoh parasnam jong ngi kiba im da kaba rep ba riang ha katei ka jaka.